hakane ka singi tho ding shua ka singi utrai slatalai ipuson nakane ka gospel kalong bapra gospel katkum ya anis sapang ka breu ka baklim ya ka ba hiju kilakem katkum kane ka jing tho la tho ba hamar ba ka klim katkum ka an jong Moses kini ki breu ki balawan yalam hangne ya kane ka breu ki punon kam ya ka an Moses nakapanta banyo jing mentoy yalade pat kata ka jing mentoy kalong ban dup kem daw ban penrem ya ujisu sapang kane ka kentei ka paklim pat ke ei ka ba jia bat don haka imlang ka salang ka jungi ujisu haba ulawan ban kino ya ki pop jong ka pertei ulawan nakabanta kinong pop om nakabanta ki bahok kejingwan jong jisu om naki bahok namar ki Pharisi ki Sadusi ki Statain ki Ken yalade ki bahok tam ha kaniam ka jongki ban ya ki riu paiba ten de nakane ka daw ujisu ong pa umuan nakabanta ki bahok hare nak kabanta ki bapop bat hangni ngiu i ya ka wei ka breu ka bapop ka breu ka paklim ka jinglong jong jisu hangni ba penrem yaka ka daw kalong namar ba ka wei ka daw de ka jing pet jong jisu yakini ki riu bat an hato ki dapat an sisa ne ki bat ya ka an bat ki pendon kam nakabanta bakin mentoy yalade hangni nyi sisa namar ba ki kwa ban pendon kam ya ka an om ban pendon kam ya ka an nakabanta ban ko ngu ya ublei henrei ba kin pin kendriang ya ka ba ublei lahikai katkum ka an Moses haba lap ya kubri ku paklim kemud ya baro arngut de ban peniap dakabalan themau hangne pade lawan ra tang ya ka kentei marwei de ka kentei ka breu kamla ban lepop marwei khamtam habade haka jing songkhai songman ka kwa ban puson rengkat hangne lengba jong kane namar abangi pej haka imlang ka salang ke jungi oj kumangi ki khasi ni aijat syaka kemi hare bubun sin pat ki shenrang ki long ki ba le ben ya ki kentei de nakane ka daw bun ki kentei ki hap ban wat ki lat bubun jai tang ban yopsa yala ki jong ki khun pat katkum ki jingwat jong ki briu wa pher ka imlang ka salang don ki kentei ki bahab ban yai dimet namar ke jing sa le ben ha ki tengah lene ha ki senrang pat kumne ni ong bangi long ki kristan henrei yabun kum kine ki jing le ben ya ki batlot bat khamtam ya ki kentei bat ki khna kadang jia ka klempat kela ladangi pej bha ni kham le kham sniu pen ban menta ban ya ka ba mensua ki bom pat long kristan te kani ka gospel kani ka jinga thu jong jisu kalong hangni ka jing ong junga kamta ngamut ban penksan ya kitu ki im ya kitu ka jing im marba le se don apreng jong ki im da ka bom ban se re kamde ka jing im ka ba bha te nomor kata yano ki ba le ben bat ki ba don hakabor hangni kila bandai kino ki bor lene kino ki balong ki kenja officer lene ki ba don spa don peu kine ki wei ki ba pendon kam ya ka bor jong ki ban le ben ya kirit kiria te nomor kata kene ka gospel ka khot yangi iwei pa iwei ba
kane kar komle kam yarap ruem ban pen kraw ya kabor jong itu ki ba kraw bor Henry kilong pen ban ki ba pli te namar kata idon kam ban kala ka pamut nakane kar komle haka imlang ka salang namar habangi ong ki Kristan ka pamut om dei tang pengilong Kristan habangi le saying mane pat ngile sikijing ya seng sabar ngi pau ki breu ki bahok kum kitu ki Pharisi bat ki start ain ki pen pau ile ki bahok pose ki don bun jat ki jing put hapo jong ki ka jing tho jong Jisu ha khandau let's say kala ban long ba kat ba kinang yakli sikli ya Jisu de ben le kum noi kene ken thai te ka jing tho let's say don ka we jing batai imat de ba Jisu udang tho ya ki pop jong ki hi bat de bat hadin ba la sakli bun sin ba de ban le kumno ya kane kan thai ke ba pop Jisu saong utu ba klem pop kawang yo mau banikong Henry kata ka de ukhnam ya ka donut bat ke jinga tiblem jongki ba lese utaw bale pop bat ka udon hang tahi ti namar ba kilong ki ba don bor kila ban le kat bomon Jisu umla ban sya ya kane ke jat jinglong ti namar kata to ngin ya kalak bomut na kane ke jinglong ba ban beng mano ba ju page ya kini ki channel jongi lese pila ban yo ngobun ya ke jing hikai sepang kini ki ba I Father Jobi mensuaru ilahi kai sepangkane te ilaban pej bat pusani lade umre tang ban pej ban yo I wat ong o sutenat jihikai jong Father kumangi ji I haki komen di tang ba sutenat de ban pentri kamru haki jing im bat kalalong ki briu ki babha padia keba ujisu ukwa yangi ban im namar ublei umkwa yau nongpap ban yap hanrei ban im utrai Jisu ha kani ka ayom jik pen kre pan ken mau buram yang jing su spa jing u yangi un ayangi ke jing ai pan kelak pamut pat ngiduai man kasngi ba baro ki bale pop kin kelak pamut bat kin phaino mar kine ki de kisngi ki bakhadu tengin om ya pen slam to kamari athi sutiru kepala yai dan karpa di Jisu ha ke jing yai pasi tom tam jong u kan ya side lem naga pantai jongi and your right, you try Jesus Christ.